Kakasi Hills Autonomous District Council KHADC mentakasngi kakaklay tarik ujemang kalalum lang ya barok ki sengkur kirang bashnong bat ki senjuk jong kinong senchar shnong kumshi bentaban penklan ya ki sengkur hadin balawai ka jingyalang Deputy Chief Executive Member jongka KHADC uba penchangan NCM uloong baka Executive Committee kalashim kawai karai ban bu bet bu renti yakikur barok ki badan ha uput usam jongka Khasi Hills Autonomous District Council bat habakren benrap nakaliang jong unong yalam jong kaliang persya uba Titos Khan uloong baka nonglum jong ka KHADC kadai shibenta hadin ka jingmi kashiti na Deputy Commissioner jong ka Ribhoy District ubalapan ki list jong ki kur ki badan haka KHADC isu ka ba long ka kong santam yang iki ka jai benrio ajai kme namar ngilai i ba pon kami pon kani ka jing kulumar wat hapadeng ki pat ki jong iru ka don ka jing kulumar ka kom perkhat ka don ru ka jing patai lese ng happy ban ong ba ka don ka jing patai ka babakla kani ka senjam kepala sim ka Khasi Hills Autonomous District Council ni kersan purai ka nomor benda por bakadon ka yen ne bro ndade ba piadon ki press pin iba ka wan bai ka wai ka sur bangi kersan ni ka ei bakale ka Khasi Hills Autonomous District Council bar ka joko porru ka kani ka lineage act kadon ka jing kersan ka bupura khamtam ya kani ka jing temu ka bakongsan baha benta ka ban ka council kale bakal apas pan ai ya kata ka bor jong kirang bakur khamtam ban kin issue ya ka clan certificate khnam bakan kan laban tem dan ni kalaban control khamtam ya kani ka jing mi kikur ki ba bun kikur ki bungi mi tu itasu haga joko poru kumbala ongi chairman badan brom ba pecngai omba hapo kalana lineage act khamtam ka section 12 kala kren sai ba msya ban aikur da kawai pada kakur khamtam buat parakasi mangiru kala long sai bat ka subsection 7 kalau I bor registration authority balada don kino kibungan pan Khasi tribe certificate kakur jong ka mai khama namar ka ajai ka kam don nong rim hangi jing sa ka dik ajai mai kha namar kisim utu ba ajai ya ka jai ka jong uru usim na ka kami jong unang tau sa ai no ki kur di hang turu ka section subsection 7 kala kren sai kedar ba u registration authority da don kum kini kam tam pengkhen ya ka section 3 ka section 9 ka section 10 jom kali ni cak keba ai kur ai jat no sawai unum pedang ni kani kalau lu cai kedar han pok kali ni cak juga setuju siram bakpur kalau kesulitan pengilayo pania keren sibun ki haji ngede berka ikur ijat bahaba pok pur sam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council nama baik umba pitip agini ki kendiat tayo kendiat si badon bahaga jinge keren naga jinge dei ka Shield Drive ikur kijaj khasi ki jongi badon naga jinge du jongi menta kasi kalong ban yathir ban yatai umnu ban bu bei bu renti haji dei bat ikur kijaj apo rilum khasi jongi apo upur usam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hadin bagi nak sim ye jing ai jingmut baro nak senudai bala kumnu nak de don no katup jongki kur kijaj apo rilum khasi jongi bahaba po upur sam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council khnang ba kajing ai jai kajing ai certificate kanlong lang ba kalti ke badai ke babunia ba kawanum me tung khu bando Kementa kasi lalai ba ka council hakini ki khindar si kan pentip pai ba bagi pur baper kin pentip no khamploi shika district council ya ki kur ki jongki khnang bangin yo ban bu hakathop badi kata kathop ke bangin lum jingtip ngin sanangai shong bayang la se don ki kur ki ba ladu no don ki kur ki ba la komplet khnang baswa bangin pentip pai ba ban publish ya ka thup ki kur apo putusan juga council kan nom long ka baduko tendri kan long ka bala le abhana dong sadong pe ya kan ni adin bangin ayo lut ya ki jing ai jingmut khantam ya
jing pentip ya ka yende ki kur ki ja ya por rikasi ke jongi in sa khot yang ya ka jingelang inom khot chu hang ne nama gayong ki babun ki nong ki ruang ba ban ri jelan ban khot ki jingelang ha ka wei ka hol ka ba he ban ha ka ni ngin yo ban ya thu ban pentip ya ka ni ka thu jongki kur hapo upurusam jong garilum kasi ka jongi bat ka jing ya dei kumbalong benta larang yong khasi kaji akan dungi kelong ba ina ban lek bek kat kum kan khasi la na tak ak nais pa krai kunyo kata kelong ide ke material society tian rei nginang hap ya thir ya tai hagi babun ki benta kat kum kaji persngau jong ki babun ki rangba lesir shwa bangin sim ya kanu kanu karai ke batumai bil bi ke mau ba ga session ke bader ngila pendung no ira jide berka administration jong kikur aga linisha 1997 kabangila onra no daga amendment arjara pulai bad aga ni ka amendment agi bun ki provision ki barum na daga dol barkur urang bakur kumno ban issue ya clan certificate kumno ban recognize daga isi ya kikur kila dun dang ne bade kan ngi nang amenta ya ka approval jong ko bonor kashaw boy ru ka donang tu kakalan administration kadai kasih benta jong kali ni syaki. Kali ni syak baru kata dia ke begitu. Pada khasi yo lok ya ke bombay ke khasi. Yang boleh tangkai. Dan yang saya khasi tribe certificate nang bagian itu pura yaki kum di khasi. Hari ini berkani ke boong ban ai jaj pa ko mapi ya menta haduk menta haga khasi lin cha ni kashai bhaga ang batai bangidi ka maternal society ka bangin haban simbai naka kami te hoy ki don ki jing ai jing mut hang ni hang tai le si kita ngin mut ngin haban ya magani ka issue jong babun balang ngin haban discuss ba hagar gum ko badai te ya menta ka tum ka khasi lin cha kashai ba bangidi ka maternal society namal IDC Council yang iru ka intention ka long bangin penskam ya kiriti ki dustur ki jomi tingi penskam ya ka bangila dia mentang in empat lak ban ongi ni dia bagi isu maka dan kam ka jing ya discuss kriteria lai bagi somu ya ka step komiti ka balafat balum ni ni jingelang jongki klik nong sensar nang ta ki sengkur ki beper ka senjuk ki sengkur rang bakul kabang ilaya keren kabang kong kalong halor city kebelawan no deputy commissioner kaba jong kariboy ubapan ya ka list jong kikur ki badon hapo ukut sam jong ka district council ka jongi tinggi ilaya keren yang ni bat kumbalapan syai na kaliang jong deputy CM jongi ba ila rai ba ngin pentip syabaro kikur bagi dewan wanra ya ka jing tip ka jongki ya kikur ki beper hapo ka district council kabaang ilaya keren ru aga jingya day bat cabinet act 1997 kabar sultanat kalong ba baro kibadon haga ni jelang ki kur ki beper girang bakun ki klik nong sensar ki ai ka jing kersan ya ka khasi custom cabinet act 1997 kabat ka ki kersan ru ya ka ai ka notification ka balawan na ka government na ba ka social welfare department haga bede ba ka jing issue ya ki schedule track certificate kita gede ki mat ki boleh keren hoi ki don ki wei pat ki issue ki ba ya dei ba ki sengkur ki roper terukom ya kengkur kengka ba kum tata teri gini nangaliang ke isi ngakarai kan sa le ek ba don kam mereka ba konsan nantahi galong ba ki kur hari kasi baro ki ba don ki de banu aino ka jingtip marmar se ka district council kenang bangin dio ya ka list jong ki kur baro ki ba don apa di kasi